Wala kajila Meghalaya kabaki ong kajila tebriu teble bakajila kabaruspa hakiliang jong jingdon kimar po kandau kajing ai kamemare ki jaka bathiang balpa itna hadu bakiwe ki jaj binriu ki yabi je kajila Meghalaya nrai komba pau kajila Meghalaya menta kende thrat hadin bami ka kai phat bala ai jingken kaniti ba kajila Meghalaya kade kajila kabaduk lanya kajila Bihar kabawan baar kajingdok hapori India bat kabaningkong ha North East Udak jingkali menta balai ke jila Meghalaya kapoi ha upu jong ke jingdok kabakhlem dala bantep ya ketulong balai wan ke jingdok kensan halor kani nakaliang kipat ba nong song ka jila Meghalaya ki bade kita ki nong song yo ki driver taxi ki lapan pau ke jing sngau leran ke bami ke jingken ba ke jila Meghalaya kabadok lan na ke Bihar ha pakali ki laong ke jila Meghalaya ka dei ke baruspan dei kipat ba ki badong ki laong ke jingdok ke baningkong kalong ba ke jingjilai ke bamsap ke ba na po jong ke sarkar ke bakwan mentoi yala dia shimer klam da phai khmat hakiliang ki jingduna ka jala ki bapen surwakai ka pisa ka jong upat ba hi mono yangi mono kumga along ya kandi kari ke jala ka jongi ka we ka wa ki ong ba la jale ke bam sap si sang yu i ka long da hiru narwale ma long ba kadi ke bam yatli ka we bat ka we mono along ba mantangi along kum kinong mi khmat kinong yalam hi teng teng jong along lada kindon hanu mono kum kisang bahalang nei wat kinu mono ki haki nong yo la ut la na mono eta ka jing jar ki yo pai ba ndri teng kum ki nong yalam ni nong mi mat dungi ndri teng la long kim don ka ta ban ong ban kin don ta ka jing so ban perkhat kum ya kita ki nong song yo ni ki nong belas ni ne kum ndri ba taksi tapi we yo ta ka jing le aran ba le ngim le aran mar mono la long kawe mono ka lalong menta kum mangi kum ki ba taksi choka lalong bai kamai bi imja ni po yung mulong hi isule ran chi sar mar balai ni pech we mono sakawe ka jalla hawe ka state musong kinang kiyo bat kilong ya ka mono ba ki thumu jong ki mono ka jing khang jong kwa jong ki ko urlong ka kiyo hiru mono ya ka baha na kanong ti jala ka hop ande ni hari jong ni mono ka jalla jong ni teng lalong balai ong ba kimia teli kimi su jengmut bu ladanga ngono ngakwa ngono temda ka jingbaha ngono temda ka ri gejat bendri temda ka cimbiang ngono kamai gaji tendri teng kimdon ban ong bania support na bania don tilang lom ta fi ba kumengi ngono bi kamai ngono lalong temda ka hok kejongi ko ni ngono lalong amsong betama ni kamai lalong temta ka hok jungi ngono driver taksi lalong menta imi na yang step amsong abang imi ngono lalong teng iwan ngono ban kamai ban gaji teng kadon hiru teng pat ngono lalong gaji pentut ni nang tane gajing marbali gajing teng ngono hakal yang ka blok away fi ka blok traffic jam ong gibre ndre mar ngono lalong teng kumsong ya kani lalong kajing blok ngono hangni po silong gari jongi teng lalong kum kita ginong smart ni ginong yalam kimyo i yang i ure bodok usok kumsong data kata afi ndre lada gidon ngono kata kajing yo i janga jong ki ngono lisi ki yo i maki ngono ki gitip pembahan re lalong ben perkhat unta jongi bat kimdan marbalai ya ladi ki biang ta kila ban song kali BIP kila ban song no kali sempak siren maki ngono hapalai hap free bag ngono kulti sendirian remengi kan ki sem jing ngono babelas ni driver taksi menta cakap ngin yo lang ni spot nom song light trip art trip lamir ladum mar balai ke blok mar teng balai parking community school ngono long kumapok nong ba silong kum tega utsin private ke lapan parking ngono kadang kaman dene rengi lokal taksi teng wat teng bagi kentiu ni penyiap senjar teng 3 minit ngim don por tu teng traffic kabarnya Allah hi kita kawai lalong no kumaki new silang kamat kan tali ngono lalong peleng mar balai ngong ai fi ngono ai ot ibin private sa ka private ngono lalong way kali mengi ngono lalong driver taksi san rengut tentang ngono ha baki jingjar kali nyahap ben kentil nyahap ngono lalong nginyarap ikpai ba mata ladong ai ot ibin umsong no ki ong nakaseri sadu PB marfran dan dai minta kinong yo kin her tong po kaseri badon kambale HPV merfran ndrai mung no kade kambasuk sai ki ha
Jom lu nah, tamsuk iki. Te sakawe rung no mentala da kinong bang in ai ot ibin mo yang ngi lokal taksi kalong ba. Kijing temu jong ki mo ai ot ibin yang ngi lalong no along ba ki temu mo ba. Lalong hingi mo no balas ngi driver taksi lanjon beng. Kin don kata kacing perkat mo ladang ngi ai kin ai ot ibin yu driver taksi kan mo bisim ting bin yang ngi mo lalong driver taksi kalong bala lalong ba ki mo lalong kumbagi ban beng yang ngi. Mata paling yung ban beng ngi mo lalong di bala men ngi set da mi dai na. Nomor kamai taksi. Ndrei ai ba mut pan ai ot ibin ai shoi ga private sa. Kata bangsan di private mo idai mo gibri badon BM babiang babet kisu gilai lah kajong kam ndrei ngi menta mo la ki ai ot ibin menta kum ka tax insiu kum nu mo lalong kum ka insurance khalai 100,000 dasi tong san 1,000 entarai mo ka government ka sarkar kan pedang kan ko sa ha tapi ke bai de menta mo lalong kum ki fitness ti ki babun ki siu mo ki kot kisla ndrei jadi perkat jeng khamta mo menta lada kinsu ong bang kinsu baik teng yu driver taksi ndai no private ne kum turis no bawan na bat kum ki AS gitu ndai bagi wan nang ti kum nu no lalong ki mak pate lah kam beli ke pen blok no lalong pen blok pen wit no tengah lokal taksi sa kam dai teng lokal taksi nda kum no kum mau kum siap kum ki mau sun kum du yong mo ndai mo lalong sa se ong ki breu kani gari jong ni gari sa kari ke balak karku du boleh takari kangap dari gadut bong ndrai menta bali ngono lalong adu kan ni kijing jar ke belakang sini kam ka jam lalong lalong buat lalong menta kidon ngono tau umar kendau bakinti bikin supply kimla lemar balai kum song lalong menta la perking pe kum duyong beli ki om bamla benti ngono buat duyong benti ngono kidon makna kata kapar duyong menta ladanga kadon paduyong ngamla banganti marbalai kata kajing pergi ngono kaan lalong bak supek teng baduk ndre ba pi perking selesai sa dari baduk ne bayo spa yo ngona mangka ke to ka jing I kubor ka social media baka Meghalaya kawan baar mo ka jing duk mo adin jong ka Bihar te kum ngi paj ba ngi dap da ka jing kum ngau paj ba hiu nong song jong jalan Meghalaya nadap da ka jing ngo bakrau kan ma bang ngimtip ladam don ni so ka media ngimtip baka Meghalaya plan kadang duk kata te di ding ba ka jing don ka media ngimtip te kada wa pelong baik ba belai ba ka Meghalaya kalong ka ba duk hari ni ki snem ki balawan bat ki snem ki bansawan ngala banong ya kata kadai baik ningkong ka jingduna ha ka infrastructure kamla long ka infrastructure ngong ki ketup lut ya bar khoit ma ti gawe kata ka kamdon kata ka poor medical health kamdon kata ka medical kata ka jing ai sumar ka pati kena kabalai kadai ka liang pulipti ko menjum ya kata kajing ruspa jong kanu ka jala ba kajing duk jono kala kalong lesi la bandong kadon haki ar benta kadai bet ka urban area bat ka rural area ti ngisem ba ka rural area ke ka ba ki brio bar khoi ki baya praktis ma ki betrai kadai jing trai kadai bet ka rep karyang ka agriculture ma ti ka agriculture ka bangin kembang ngisem hakini ki kini snem ba mentang I kalong sustainable ka bamla ban lang bala masani ala ba bon sin ni ngisani au khaga weather house lap misalnya di tentang bun tentang kinong rap kila rap slap mon di bun kamar rap lu kadu lala kajing do kami inflation di kajing do jong kamar rap kawara kajing rem do ha kamar ba mari di kadai ba ka government kadai ban pek mo halor kum kani namar ba kumajuang ba ka rap karang kadai ka bolum jong ka ri ba ka jai ben riu di tentang balada ka rap hika sniu to kamula sniu lupa ubelum tingin pa ka urban area ba ngin pai pa sa urban area ba bun na ki kena samla ki jongi ha ki por manta ki do kam kila pai sa kam nya kali le se la manong ba ka kam nya kali kala dai hindak kala ai kam ki kena samla ki jongi don ki banyak turis don ki banyak taksi ku banyak mga don ki banyak rapido ti kila ai kam hindak ti kani kadai ka jing wat kam jong kena samla ki jongi ti kena patang supaya khasan kan dus nem kila pep no te ki pondep ya ki jing pule teka niti ayuk kasim kumya kata kajing kaindu te kajil kalong kajil ngo bakrau baki kena jong yang ni kim pendep ya kajing pule
Te lada balai kadau kadai bangim kot bor. Lada ngi la start kan ru ngim dan kata ka jing pulih habai dei bat kata ka jing pulih ba ong bangin pulih hang ni ha pori jong ngim dan. Ni hab ban lek sabar. Ondal ade sabar pat government kota ru ka government kota ru kaduna. Kiyo sebayo sebamiyo kimyo. Te habai dei kata ber government kadai perkhat. Ong bet ngan ong betang sekitin da government kala dei ban kenet ban rew halor kan ka phang. Ba yo le si ngilong hau ni usnam kan poi ada pra yo ngilong paningkong ban habai dei ba jingduk. Kabangan ong ne ba kami kaya kawan ba ari ka jingdong ha kaba penlong yang i bangin duk kaba penlong yang i hadu ban ha pa ka jingwan ba ar kadai ba kawai ka senjar kadar ka balong ka babam sap pala ya ka jelan kaya andre da ai jing ken ba kami kaya jing sia kadai banwan ka bar nongkong ha kaliang ka yo ka kon andre ka hap hiarna namar ba palat ka jing bam sap hapo ka mi kaya wah bandai mana ya kata te ngamnot ban expect namar baba rok barit ro bam sap ubahe ro bam sap ladangi pai su barit ro udan kajing bam sap ladangi pai su bahe ro udan kajing bam sap ya kajing bam sap ta kami ten rai hina du barit adu bahe suspek yano babam sap lada dei ubahe ne lada dei ubarit ne ubabam sap sudah hapo meklaya nguram ya kata belengim sungupo ngim suram namar babalai haga jing sya kumbang keren menne kejelam kelaya kadai benwan nongkong hakaliang kayo kokon ha hendrei tang na kadau babam sap palan kawan nak kerdan ka bahar belengim sungupo yang mangigi nong song senang ba kelahir dor du kata haga jing sya kadai ben kiu hendrei ngi pat ki babi ki beru pai ba ngim la ar ben lei ben pen kiu ya kayo kokon namar babalai ka sedang suan ka he ka jing bam sap te kawan kan sak barit ka jing bam sap ka jela te ka baros pa ndre ki breu ki badung nganong ki breu ki baduk ha kaliang ka jing tre ka jing ta kai ka penlong yingi ban long dong ka wei ba ngi nginong kumna ka wei nginong na ba balai ngi penlong duk ki breu na lor ka jela ka bala arus pa alpang balai ka penlong duk na kawai ba nga season perkat nga tagalong ba etik day tangbuan kajing bam sap ki kalongan pendok ki breu duk ya ki breu kan ban kamay ban kaji kalong kajing bam sap ya ki bara hakane ka rijungi pare long gun kajing bam sap mo bat kawai apat angsa pare long kidai kini ke ba he ba kan ni kene ka ri india ngi ba ang bakadok de nang no pa de pek ka nanti ka sangkin ka ai ra mo ya ke yang kam no pa de mo ka sa ang bakadok ka mekliangi de ka kwam pa de ka de ban ruspa te ka ne ka mekliangi ke haba ka ri jeni ma ki keno unta pa de lo ang bai ba kari ka ri jengi te kade kari ba bam sap kan kaduk kade kane ba ki he ki han kum pichu te ka lenti ka sengkin ka thliu ka sar ha rut ki aro hi ang de no no kade de ki tu ken ki ba long he long han ki de ban su thu kan mo ki keno kari la jong pa de te ni ngole ran yang ba ngi ngap la jong ni kamai da ka hok te mo dah kamai kena ro sipiak setengkar ro kanwan hala jong tang ba kitu pada kempet de mohi kari la jong pada ki badam sini tapi kari jongi de te pek de ban ruspa tam kan karap karyang kai e la poilot hasilong bara kayo di kayo thiet ro ndai su ba ang ka ba ngi wan nang kendong wan di wan thiet na nang no ka poilot hasilong te kemot mano pa de ka tu ka de dong le da ki ba he ba han kin de kin kumut urian la no pa de ki tu ki nong mo ha ka ya di thiet jongi le ba ba ka de ban wan ban kong kai ka jing ruspa tam na ba ki jaka jengok kai ki jaka yu ulang kelawan ha si sari jongi te man ta te jing si sya le ka de ka ban ruspa tam em kini kinong kamai kali kinong e ru ba pli jing sisial di ban bat nong du rang thiên mo yong ye kini ki tore e ran re ki plai free be ye ki ba kinwan be sanit mentara pe na du na mo yong sidu sa mulai tak datang bagi tore sudah es sudah mendar 05 05 kita kai ateli lai teli
kini ki as ki belabun sebab pelat temen tak ki orang hanaban ai ot event ye ki lokal ndai jing si saya ki tu ki as kan ada ban ai lo kim dei te ban sia ban rum sini ada ban ai tang ki hamuyang mentah ke khap ya tak ada nang ki kan baki wan kini ki as te makin em haka kamai ke ji la jong pate kam toy te ban ma ki tu ki long ma pelat deh makin kamai tu kan baki lai la lo kai ki ban jela makin kamai si seri jong ni tama he bahan ni ong du buan gani ka sarkar MDA tu te ke jing duk jong ni kelawan ran ha kan adu ka chong yeu chong hat ka yeu ka hat ka ran ma nuduk ban gani ka MDA tu lawaran ha mentah tangga VPP hi mentah ka ban la ban rap ingi ndai ban ong ya kini ki sarkar mentah te la em tang ha ka bam sap sudah baru khot dan yang sani asyuk ki ba na du baning kong him dan yang sani ara kene sarkar nu du basan syari kene sarkar dan yang sani ara la syu em tang ka bam sap baik ki ba pli buan hi am try ki ba dang sani ada try namar teng teng sakinong nong e ba pli ma kim pat su thu te ya kata ka jing jenjar ki kwa bi tai visa mentah ki ai sipo haja tingka san snam kila hun kila ai bi ka but se ite dei na ka tu kai mo ba ki jing pen bi jong ki ba sin san snam kare ka tu hi ba sarang yo ban sesyar ka bor kan tada rekat benang bersani sya kini ki ba la kham pau mat ite benang ka da job se kai kan ka NPP te dei na ki tu hi kan